kum ki samla ki sngo that bat ki sngo loan bat shisha kita ki rang samla kin kelon khot hendre kita pat ki ba ap khmi utrai shisha on pen thamai bore ki kin mare ru kin so that kin ya ru kin so loan shisha gani ka ktien ke jong ble ke pen kin ma ngi na izaya sau pholai phoi shisha ka kren ngi kumta ba ladangi shisha ngi don ha utrai shisha utrai pen thamai bore ngi ladangi hap la ngi don ha kanu ka jingele ka jing em ka jongi utrai sha on pen thamai bore ngi on ai bor biang pat ngi sa sisen tingi pedang so pai phi baro akani ka home session pat jong ka wai ka episode pat ngi don ha kani ha ka studio jongi ringkat bat isamla Amelia Perli nong bet ipedang so pai phi Amelia yes yero you try tingi ngongo si saya try na marba ngitip udah try ba pen poi pat yengi hakani ke jaka na mangitip klema u si saya nginumla mangitip ru ba kani ke jinga keren ke jongi kanumlong tang ke jinga keren rengi nget pan kanlong ke jingker khu pi we ba sngap bat ki ba sha score kani ka episode te kong Amelia kom no pilong nga klan hoi ngabiang hoi to ai ngu utrai te shwa bangin poi kata ka kani kamat pedeng mo ka bangi ngibu kede ba kumnu kum ki samla bangin keren chapang kata ka lawai chapang ki samla namar bangi tip menta sisa ubaman uyale bai ki samla utrai na do ka jing ka bor jing mut jing perkhat namar kede kata namar ba nyu i sha ba ki samla ki long ka lawai jong kani ka em lang ka salang lani haka jing shakri bat kum ta ter ndai ubaman pat em ubet pat ikita ki baro te shwa bangin poye kata ka phang pedeng tinga shukwa ban tip sha phang jong phi he phi sa phi don ka dungut chipara bat phi trai he kum ta ter yero you try yang sobha yang phi baro kinong page bat kum ju ru mo i kong phi ba hang ne i ba host che kane ka program bat kum ju ru ya kane ka Fortunate Gospel Media Ministries ka ba ai nga kane ka lat bang la sim benta hang ne ha ka home session mengila ban discuss shibon ki shaphang ki khana samla bat ka lawai ka jongki bat ke ka ba jaru bali ki khana samla ki hiran kumne ha kane ka perthai menta te shawan poi shikita nga ka ban introduce hela jong nga de Amelia Perli nong bet nga sa halaban te nga don saungut para te i me jonga ti la khlat la menta la khat sausnam te nga sa bit bat i pa bat me i long dan bat ki bahian kom to te ngi don saungut para te nang ta ple nga tre hapo Women's College nga de counselor te nga yo ha ban ya day bat ki youths kam tam na mo college level te ki ade khna samla tanga sustanat ban yo kane ka lat nga shimru ba kane dika kabu ba ngila bane mirjumut shibun ki ringkat ba ka khtien ublei na bang sto ba ka khtien ublei hite ka de kata ka juba halor ki ki baro te namar ka de ka nongrem ka ba scam ba te long ba kala ken ngon ka long ka yarap bangin solve shibun ba ki problems kata amdi tang mga syukran ba syong ba syupun sngow tangkum tu hari kadi bang ada mat shwai la dia te kadi hang takin okay te nang ta phiong ba phitrai kum I counselor de te kum I counselor de phi shem ka kata ka jinga mat ni kata ka jinga shem ka jong phi bat ki khun samla ke kata ka bawan hakmat du jong phi namar ba phi la ya shem ki khna jat pi ki jat mo ki jinglong ban chu ong no na du ki level la ka jong te na du ki age group ru la ki jong te ke pare kata ka bawan hakmat bha hakanika counseling ka ba phi don ke kata ka ba kata bha ki khun samla ki jong kum ka bang shed counseling khna de as a counselor am ngala kan du la katu ka ningot ki khna te ki don la ka jong ka jing shem ma te hot ki don ki belong very sensitive ki topic ma ki de ki issues ki ba teng amla ban display lut henry hot tamba ka de ki pare ka ba de hang ta ti khna ki bakala jur pra kan ka jing shem jung ki de hakayeng ka sem jung ki ne teng ka pressure ma ka peer pressure baki yo na ki bajak saudang mo kan ka jing em ka jung ki te de hang ta em baki ni khna em ki la long lose focus kemla ashote ban long ban ombet ban pelet jingmut bet ya kata mo kata ka goal ne bikin don ya kata ka vision te ka jing em na marbale haki em long kila sa influence sibun haki ki ite tengah isin habang apet ye kiru dei kindawan ki wan kendu nga kum to kilong ino liaw hate ki dur kmat jongki na marba ki don sibun hate ka jing shem ha ka jing em ka jongki teng kimla ya ban she ha ki mi khpa heri ki wan she hanga pre long
ngap le ngastu te long ba ngalayo I ka khtin ublei ngadon I khtin ublei ngam shula te ban deny mo ya ka khtin ublei na ba ngai la jong ru em utrai u pen yang aru de na ka khtin ka jong u te khli yang aru em de ling ba khtin ka jong u de ngam la ban deny u jisu te te re hang ta em kini ki khanna ru ngastu ba ki tang ka we fi ba ngastu ka ni ka we Jesus he is the way so ngapet man ta dei kini ki khana ha ka jing sngo thu ka jong ka jing I jong ni khana samlaim they lack direction why do they lack direction is because they don't know the source kim tip yu uta utran rai am utlong te uta who is the way ki on which way dei ki wa de kata ka direction henry ngabat fitting is thu mano uta ulinti uta diu jisu ba sini ba shem jisu ha ka jing em dei kamut layo ba te ka direction she ban yelam utrai hite unspin I hite ba phi dei hang ne te phi don hang ne and even ka identity ru te mentabun ki khana samla kim stu so identity la jong ru kila bias bed ya ka identity la de ru dei tang ha ki ek ba ta so no hajaka kin bias ya ka identity la jong kat kum ka khtin ublei mo bu trai ong la thawi ngi ha ka jing yangi ha ka dur ka jing stream jong u hei ki pade mentang apet bon ki khana samla de kila bias be kata ka identity kung hi celebrities ne sha influencer ka social media te kata de ka huge problem man ta ken long ka ba kata I khana samla teng kila compare no ila de be ki wei te yala jong pade em kila lose no kata ka identity em kim tip shu ba ka identity jong a shisha ka de nang no ka don hano ne nga de mano te kata kan kari bang I snain pe ki that is why they hang ta em ka sayo jaka ka ne ken ka anxiety ki sa kuslai ni te ngam long te kum itai ne ngam habriu te kum itai ne ngaduna hang ne ngam sta long kila shu compare te le dia balai namal kila pet than ki wai te ka long no hajaka kin so thu e ka identity le dia ko kat kum bu ble ula thau ye ki te ula penong ki kila penyesrem no ile dia ba perthai te pio sngo komentan bai ke ba I kong Amelia I batai mo te shopat bangin let ban ngam shu kham jeliu shapang kini ki youth tenga shu kwa ban tip ip long men shwa phi long komno phi sham you try kom ta ko okay kumba ngala batai mantan mo long ba hot ni don sawut para image jong aru im don shu te hot shopping clat image jong a ngahi la dia shwa ngayo jing pang tv te ngala I testimony 3 years ago hang neru nakaneka potenet hi teng ajing plate utra la pan khya yanga like miraculously like he really healed me te long as la jong ngam don hope shote tambau utra pan khya nga hatu ko por nga ithu utrai just kum utau nong pan khya tamba I've never known him as a person pan as a friend as a father as a brother here nga shu ithu ba u kum utau nong pan khya te hadin skuski nga so kala biang te ka jing em tu ka por la yo jing pen khia la biang he skuski apoi po college ngop shibun ba jing pen shoi tang tu nga la poi biang suk per thai shibun nga so nga la kala ka bo mod henry hadin pade nga so bet ba ka per thai kala tan biang te nga ka wei ba nga kham stu yu jisu nga shu ibe u thek tang kum tang nong pen khia henry nga kham su thu yu pade ba u dei u e ha ka jim jong tang ba nga ai ngo pre yu try sen pass masters ka dige jele phla ju try hi ba nga ngam nganom na nga rung sa ka kamera nga I ki palok bar khala yo kam lut tadi after lockdown nga graduate nga la jong am yo kam ngong I have the potential there te paling am yo kam ki we ta yo kam lu baro lawan ka tu ka jingdu jingkerman ne kom no kala la dik be ha po namar ngala shap tiang ru te ka ja kom ne ba ngarung sa kamera te nga shit pet ki series mo kini series jong utrai long ki ba portray chpang ka life story utrai chpang ki sandan jong utrai nga I ba karong ko ka series ka ba pen I ka life story jong ki apostle kran be chpang acts ani nga I ba ki ka pen I be chpang ka ne ka kumno ba humin sim ba khote wan haki I just know the Holy Spirit by name
Okay. Ngam tip umensim bakhut utri kam kumno. Ani ngai tanat ba. Bat kadlong so long. Susi te la jor duk kam tengah pe ka tu sio mensim. Ba ngatrai kadena duk da tu kapor utrai. La kwa ban tre ka jing jong ate. Tama film pat so. So tho. Te nga let rung skama songkai. Nga song adwai. Pan kam ten utrai. Tumangas tho trai de rahang ta. Kaplan ju uri shawai. Okay. Ban ya syam shisha badu as a person through the Holy Spirit. Okay. Nga yam ken, chu yam ben. Kumno ra ta kajing na bapan kam. Kan mau sa. Kawan ka tu kajing terang em ngakwa itu yu mensim bakhut. Nga yam. Ani kumno ra kalat na suntur I love you Holy Spirit. But itu tu yu mensim bakhut. I love you, I love you. Hanta ka jingit kawan. Te kat now I love you Holy Spirit li ta nga shono nga stu ba kanang kata te nga. Te hang tu suki nga sa transform ka jing em. Hadian kata nga isa ka advertise nga shit sngap khobar step ji pastor Bante. Advertise pang Bible school. Okay. Te tu po bi advertise pang Bible school. Ta. Man ba pe khobar step shu Bible school be. Tong ong tolet la kalet na Bible school. Tama kam dalong salet sa join. Te hadian kata dala yu pada syaban tiak man mien. Kawan be kuy kentien am adab doai. Obedience. Okay. Taba ta kentien obedience. Obedience. Why obedience? Balai obedience. Su obedience we su obedience. Mud kata kasur kawan be pi. Em kada pau ka kawat. Ka pau. Kada pau kentien obedience. Te ngawan kendu hi pastor Bante. Te hata ka singi ken. Te ina suni taru idan hang tu hi po counter vision i san bina. Te idan hang tu. Te ngamut mino hi adap kendu at moy pastor. Ngarung biang. Mong ai sa ka from Bible school. Mud long pila mud ken. Ne long Em ngam don jing ka su. Sulong la kala. Alom ka kejat kala syalam. Syalam. La jan po siya giat di mawan pai biang ta. Ngait kata kadi hi bu mensim bakhut hi uyalam e pi. Ukwa utrai. Ukwa. Ngait kam de bajaring kan. Te la kendu ina snita yang om dan jakasu. Tong tom lele sa join not next batch. Em yong. La itu ti pi tom lele. Yang la itu la ju itu. Tong su ai chance pi last. Wani thank you so much. Thank you so much. Tila ai ta ka form. Yung swan submit tam ta pendap submit. Okay ta. Ta kalakot na. One join Bible school. Ani pibangan batay pide. It was an amazing journey. Tang ba kamde ka ba. Kamde ka ba ngan ong tupang am stu bumisim khul apan kun duar ko madaya nga. Nga supan ma blu nakut kibreo tat. Tupang asu kibreo ki bang te bang amut durs niu ki dai. Ki shock bang apan ma. Ong sorry mo nga don jimut sniu teng ya phi man shaba. Ngakum dom ya phi ngakum shra ya phi. Hata mut kadeh kapor phi dang ya the Bible school ne flat. Nang su join. Nang su join. Okay. Actually nadu shwa Bible school. Kazang don be katu ka jimpen kendu po jonga. Familia nga duai hutrai ban yo kam. Tamanga shu ibet ani. This is the list. Kane kan Amelia flat le man shwa. Tamba opposition ru udon. Uyale abi berbai mendon jing map shokan. Okay. Hang tu kawan kai le ka jing penram ru. Tamba mun sim bakhot te penram. Tan be te nga. Em te em nga te ong take utrai map sho nga. Human sim bakhot hi pan. Wong em long ngas thu be long be don't give up. Read the word. They just read the word and pray te. Te hang tu ka stangken. Ka journey, ka spiritual journey. Jonga baru try, and it's a beautiful journey. And if you baru it is so beautiful. Ba hadu mentasi de hang ne beli ngasala ban yai ne ruam because my journey with the Lord kajian je join try kalong kaba itnat kaba stanat wala ka bon ba ka thmade ba ngai syamam tamba ka de hang ne ba tama perkhat spang ju try ru de ubetin yang am ulong ben don't give up Amelia. Kabakraw kala up lupa te yapi. Kajing pen kanedi kajing sedang. The first calling kadi kanete kajing pen Sapet Amelia nang nesya khmat kabakraw kala up lupa yapi. Amen.
kuma phi mo ki ba pet ni so thu ba shisha kuma Amelia ong ba ka jingpin ko ngo ka obedience shisha kuma ka tin ko jong blero kala ong kata mar ka jingpin ko ngo ka khamla mane kita ki jingkinya tingi so thu ba ma phi ro la da phipin ko ngo ba ka tin em kata shisha phin i ba shisha kata ka jing bha ba ka jing is na utrai kan ai bo lenter ka jing em ka jong phi ma shisha utrai em ukwa ba te yengi em bangin yo ya u ompat bangin tip iki we pat ki belete lat na uji su na markumba ni puli ka tin ka jong blero ko ong ba nginum tip i air sho hakani ka perthete ndai tang uji su Chris bari u bla sanar phna te kumta kat ba phi phidang ye thu nga su thu ba bon na preng jong phiru ki ba kut lat na ne ki ba sngo ba so man give up no ka jing em jong phi ndai em what give up utrai udon ka plan ka bakra nam ta jing em jong phi kani ga tang jing stang su padiang bi utrai hi shaun le ki kamba ka jing em jong phi te kat ba phidang ya kum ta phi te kum nu pade long kum nu phi poi pat ba fin yo e kani ka kam as a counselor ma long phi ong ba phil apa de ka kam nu utrai to long kum nu pat utrai u ya lam ka kam ngala yo hadin okay ai ngu utrai turap ba bes ha tambah syaset tulap pat sistem katas yes kata another test ya hai sobang ha takam tambah syaset tulap la almost a year yes ji so do ji karmen tu fifi ba pem tabau try pada am te ngal om tongam tangala gifa ngai ngu pada mo long I officer u idi ba best ha I best palat ha kene kam he's a good person te I don ringkat bet I da don ke ru dei I la ya fight na menta kan ka tulap lu kan bangin yo ni ada appreciate shai I ru kan long ila ya rap shan ta jungi te ngan spoil shadin mo ke ibaja te hadian kata te 10 months ngala pekut nak ka kam yang lakut nak tu ka kam mar ba nga struggle te ini officer hiju officer yang Amelia ka lat kamo sama ka siang na I ka favor jung try te 2 months fila ban try kadai jong kiniki mentally ill te nga try hang ta te tulop yo ai ngu try te nga I ka favor jung try u financially provide te after that te nga kali lupa try try 2 months is almost over te nga apply kam sturu myo te ka again kan ka one biang ka de favor try na women's college ken na yo kam na women's college as a counselor te hang tu ken long ka shukum tu te hamar blajan kot na yo ko women's college te nga long fi ai resume long portfolio I principal ru issue page resume issue interact bat ngai principal jong college mas tu ka favor jong try no pressure no nothing por ba I ekran bat ngaro rong sok ba ke so easy te ngas tu ba bagaron hi ka grace te ka jong try tu te hi bagaron hi ka jing ai ka jong try dei ngas rong ba wow te hang tu ken yo kam women's college ta si with the Lord am struggle ru ka don tambah fin iru te ka favor jong try jong amen kumba mene dei phi ong ya por mau so bangin zdang phi ong sha fi pa ni kata ka kam ka bakanum kata ka jing shakri dei te ha ka tu ka por ba ha asang jing shakri dei la nama tu po ba ha tu ka kam ba ong ngai fi mga try as trainer kam supervisor dei ka dei ba it's a community based peer led intervention long ai deal with street children ai dia ta tu ka por ka dei tu ka kam ken ba ma sha set tulap so ha tu ka por yang as thu ba ngapan nama azang one bible school ka timing ba be litre ka timing ban one be bible school so ban shift sha evening room tre so jan ti parlok te fi ba ho jim step morning batch te nga dwai try please Lord like daga de ka kam am kwa te kumno kandon ka adjustment ba kanung kata ka jing script blade te kumta kan hadin utrai kumta kan punyan na ayo kan ka kam pade long as a counselor nga kam khia ka kam rengas thu ba ngayo ma sakri la ju utrai amen một cái đi sa cái jing pan cái jong phi nu try yes u la yo try yo song cái jing doi cái jong phi amen phi yo song mentan si sha ba ngitip ba klem utrai nginum la ban le ngitip ba komba I Amelia ro idang batai long si sha ko ma phi ru ki samla ni manu mo ki badu jing kermen ki ba ong si sha ki kwa ban sakri utrai rei teng ka kampat ka te phi
Kayak pangila ban ay men sim na gani ke studio kalong sisa ya keren ba utrai sisa utip ye phi but uyo I ke donut ke jong phi ke donut ke jong ke jing shakri jong ke jing mani jong phi unum pen pet ye phi ba pin do no kita ke jing shakri utrai nganget ki bam dani ke kamro utrai on ai ke kam ka ba piang ye phi khnang ba sisa ke kamro kanum thot ke jing shakri ru kanum thot ke yes tenang ta pada kumanga ong manere bingin ya ngam shi shok ham jele us pangini ki youth ne you number pi on as a counselor people on ba ki ide ki ba PPSM ba piamat namar ko ma fi ong mane ki don ki jong ki jing SM de ki khana te ke e pade long kum ta mo long ke e ke de ke try ka ta pe kum ne fi ong ba dealing ba kata ka jing sngo ba ki campaign no ele de but ki wei pade namar kum ba nganget ya kata ka wei ba sisa ki bam tip re you try em kata kawan ba pi namar ngi sombet ba I'm not worth it ma ngam long ite idang khamla manianga ngale yu hang ne per nang kham bhabriu ite ba yes kum yanga kum ni da sngai ru long ni sngai palat da rai kho ru ni rai kho palat long pitep ngan chu ai men se me pi ba pe kan ka por pidi ben sngo hon be content ko bo pol ong de be content mot pidi ben sngo hon be ya ka ke ba philong ha ke ba phidan te Amelia ke phidang don chi sho ban share kum kata ka journey ke jong phi as a counselor hakani ka kam ka ba phitrai mentama te phila ban hoi te kum ta hi kum lai kran mo phi ba mane ba khna man ta dei ki lapet palat ya ngam te kiri bisa influence pa ka media ne de ki ba ki compare para kum tu hi so they lose their identity who they really are nga te ngong bet who they really are in Christ marila jong nga sto dei bra habanga nga khmiet hi shu jisu dei nga te fiu jisu do bhabrio palat ngaro nga bhabrio hi na pare ngila yengirul asna kata ka dur ka jong la pelong hakajinga sriem ka jong uhi tama te ujisu nganget he's healthy ngarong yes ngalong healthy baby shta nga pangrong I'm very healthy te nga pet be sha u te nga khmiet be shu namar ko boong na po Hebrew mo ba ude mo utu nong panlong te nong penjana so ude bo penjana ya mo kajinget kajungi so nga pet be show so ki khana ru de manta bale ki lack hang ta be it on their identity ne be it on their the vision ru te kare hang ta ki lack bale namar kim ithu ya utau telong the source of identity te tariu Jesus Christ and bakil bong fi mane bale ki khana am ta ki long directionless kare kim ithu yu ta ulinti utaru de Jesus because once ba phi ithu hi dei yu uta the way te kamut your life won't be directionless your life will be full of directions te katam di banga syukran he de banga ada mate lede banga pelut por bat ushisha uhi open i ka direction na ka khatien ka jong uhi ba hadu ye ki mentors ki jong aru te lais nam ngadwai try pen I mano kita di ki mentors ki jong namar ngam kwa ban shulong nganom shiteng por ma henre ngada dwai te ho try ban ong try pen I set try ki directions tambau try pen I pan nu Joshua menta Joshua kumu khna samla ule tur samaran thamate katuri ka vision he's a warrior ule tur samaran thama klem ki mentors ke ban jai mentors ju de Moses Aaron ba uhur ma teladam don Moses u Joshua un layap te maran thama te songu you blay ba kaway na ki directions who try pun pau dei kare kata ken ban dei hi ki mentors jong am hidim tai pastor Pimolong pastor Bante yes so kata di kan one of the direction that the Lord has shown me ken When iso thuk mo ladangi sisangi doni kita ki mentors lana gino yala makajing imjingi am tharai ngin bakralen ti no mo namar ba pe kumban chu ong no mo kajing long jangi ru long lada imdan ime ipa lani damdan ki bahe ban sneng ban kraw yingi nga tharai kajing imjingi ru long lingkar pi kam tam kat no tam mo kajing long men sim le dam lada imdan hi kita kinong yalam ki babetel lenti ngi em ngamut kata ngi ngimtip se ingin poite la jalan ti kare along ta kan ngong mentan ti
ke iban jai Joshua te Kadai. lada mau Joshua de nganget hapo bu yele thama em tumaran thama na thai upet te fi Moses mau Moses em urai ke because katu pen iba usaranda Kadai. te dam don so mau Uhur. Aaron uhur kiner u ki kersante yu Kadai. Moses Kadai. te nganget u Joshua u badan hang the maran thama u balet ya ka vision ru dei upet te skimentas lejong Kadai. ki surrender ne em lejong Oh. te ngai I kata em ngai I sha hai pastor pi malong pastor bante kini em ki kita don sha kata ka surrender life te Kadai. te lada nga de bandon hi ban ya hi ka vision that I need to be with those surrendered mentors mo ki ba don be kata ka jing em be bolong ben sha utrai ha utrai bat utrai Oh. te ki khna ki long kum ta ken manta first thing first ki don kaman ya sham jisu Kadai. because he is the way the truth and the life da yo hi way hang tu way hi tu jisu hi am kalin ti jong jisu hi kan li cha ka jing shisha ba dikilalap I ka jing sha ta ka jing sha kan pelat lut iki Yes. han si sini bikla long lat lut em di hanta kan sham ka jing em Kadai. bat kin em ru em kata ka jing em ka ba pet so bhai trai ngamong ka jing em jong ka biang lut here kuma ong menete nga don kam bet ban khmiet shu trai khnang ba ka jing em jong kan long ka bajana ite Kadai. namada ka bola dia nganum la Kadai. every day to walk in obedience today menta ban ubi you try ban ong no o bangan pen ko ngu te kata ka soy ban ong ba hot I pastor pi maulong ne pastor ban tekin de ki mentas jong aru dei ngadon kam hi am ban pan bo nu mensim ba khu ai bo nga bangan la pen ko ngu mar ki bon te balong against ru Kadai. ki bon te ba penduk mensim ru mano ita se ende mentor jong pi Kadai. ne plati kena di ita kumno you know things like that long ki bapli ngam thau ye ka jingduna jota ki bro here ki bapli ki halaka jong jis thu Kadai. namar ba ngape kum Abraham ru te por ba usha khod hu blai am ban ai jing kenya ya u Isak ha ulum moraya de te ngape ju Abraham ru am un batai ya kasara tu ka poram kasara kanum sthu kasur kawan tang Abraham te te u Abraham ulep no take it's just Lord it's just me and you ngaspen ko ngoben ngam tep ki banjana ne shakman Nalaro tang yukun mamarway tamo. kun mamarway kaway kalom anta u ngalan u Abraham u na yathu te no inoru just obey the Lord walk in obedience hata ka poram utrai am uspen iglenti Kadai. Mutkan sabiang lut bat baro. hon te petken kum Abraham u bleu pun sange te pan ong ban mo Abraham la kloy maka jing shapting bleu baron te hu Kadai. katau kari hangta hangar om baka nganget baka don ka jing shapting bleu te hanga Kadai. tara masala ban pen ko ngu ru sa bangan saya kata obedience Kadai. te hak tu baru am hak po bu Abraham lu te long Abraham Mut ula ban mut ban yes, pen ban ai la kin kloy jing bet te kenyana, waduh bleu am la long bet so amazed ya kata ka jing pen ko ngu jo Abraham lu Abraham sange te hatu po ula pen kret lupa tu bleu provide ya u Lang prot, yes. ulang prot kan Nasung tu kani ru kalom ka sisa ka shadow mo long namar ba u Jisu sisa ulong khon ba marway jo ublay te. Ublay pat u IT te helo jo khon. Yes. Ni sung tu ba u Abraham ru udan tang yu Isak sisa u khon ba e tam jo u te. Ri try pa wong IT na. Kalong ka ju ngasung tu ba sisa u Jisu ru te u yap na ka benta jong em. U e te ka jinglong blay ka jong u e ka jinglong em ka jong yes ban penringkat bat ngi namar blay u e te ngi yet palan ngasung thu ba klema u em nginum long hiru nginum dana ngani ga jakaru anim la ngasung thu namar ba kadisha ka jingyap ka jong u ba pen emingi te ngasung thu ka de katahi te kat bangi te mo Amelia pade fi ong mo mene ba kama sha bangin zdang fi ong shisha kata ka jingele em kawan be hagi jingmot jing perkhat de battleground ka de be hajing mot jing perkhat de fi ong kadi nang tu em ba kawan ke anxiety ke depression hon dan Namar- suicidal thoughts gitu deh. namar ba ki surfi ki babun first am ki voices what kind of voices do you accept what kind of voices am ba fi ailat ladap hidayjas kita ki sur dai tekin yo jakaben ban lada pi lada ya kane ka jingmut ka jong pi dai pi pelut por bu trai hak tian ka jong u dai u yo te ban pen thamai ka jingmut je perkhat jongi ma like we have the mind of Christ kham tam ngili bla yo ka jing pen em dai we have the mind of Christ so it is beautiful and kade ki ba strengthen yangi ro
Darawan kasuk te kalau ngalong kalau hampen suk yang ni. Kadai. Hei gitu kan mampat Yeshem Jisu ngai sen Kadai. ba kiwan kijat pikijat suram ba. Kumong tong ai example nak ma. PP day kabrio. Op shupang ben. Oh yes, I am not healthy. Kipa dia ngai katakan. Okay. What you feed? Kadai kata deh. Feed mentah social media ru. Kadai. Oh itu, ikam nang riam bahai itu. Kadai. Pilapet no te la jong comparison kadai kawai. Comparison ru em perthai mentah ani ka jurha. Ka through comparison ru em ki khna samla ru em ka trai te suki. Kadai. Ki compare la jong ki wei. Ti ki ka penong no ki penduk mensiam no te da le dia. Penong ba I ngalong I'm worth it ne ngalong worthy ne kumta. Tang ba kini ki khna pre mentah em na isen ki long no kumta ken ba. Kila shu ki feed bet em kat ba ong ka perthai. Self bet self. Actually disule em u deny self. Yes. Deny self. Ngas tu fi da fi deny sai la jong dai. Kane ka mensiam bamman ram kam yo jakara. Namar anxiety, depression, kini ni ki suicidal thoughts am. Kiri mensiam bamman sudah kini. So da fi deny hi la jong em. Ka do ru kam yo jaka. Kini ki influence wi bo jong dong kim jaka. Wala ka taru te kan fi. It's kani ban on deny la diru dai. Kam dai resisian. Every day fi haban deny bi la jong. Mono be em. Di kum tu kumong mane a test of obedience oi ka test of obedience em. Tahu Abraham u blei ong te ya. Naman tahu Ishak. Ka tu di test of obedience. So ka shong hau Abraham. Tela daw Abraham upen ko ngo. Ulaman ba? Nampen ko ngo te hi. Ujat ele di. Fierce consequences. Kadai. Tingi so tenat si saya tak kajing keren mo but pi namar ni so thu si saya em ba uni ubaman em he's playing with our minds ta. He's playing so much. Yes. Ngasong thu ba kun samna jongi mentale long naduk ki teenage ru te. Kila tip hai kini ki depression ki ngam tip kum nu te. Kenaret ru. Chpo ko wis nam klat. Kila tip te. Long kalong ngalong yala jong perkat ngong ke te kata namar ba yala dia ngamat te long ni mencuadang tempat jo so. Tip dah kata ka jing pang jing mut jing perkat na kay hang no ngitip mentai gini ki early you think gini ki 2015 sheneng 15 sheneng iso tho basi sang iso tho ru bakani gadi gawai te namar ba gawai blai ki ong ba ngim don jing ien ngim yo jing ien teng ki shu blai mi ime pa ba ime ipa mai jing ien yang ane ngaduna jing ien mangam yo jing ien usam la ne ngam yo jing ien ne ki hinmen gi para ne long katate ka penduk jing kermen no ya kite ngaso tho ba wat bakin nuat ban shim hadu kata karai ban penyap ya ladiu te ki omet kata ka jingyap klasuk yang ni ndrei ka ba ma te kama palan namar ba sisa ka ktin ublei ru ka ong mo na ki Old Testament menom penyap te menom penyap ti hatu kitu ti ki ba penyap ya ladi long ani kat no te ka ba jinjare kite marsin kliap ka khamat jong kite she ka dujok ka apte ki long sisa nga sutu em usoitan em kata bete kwa bit ban pen dukut bit no ka jing em ka jong ina ni ka perthai te khnang balai ba ma u unyo te ki ndre nga sutu phi ka kani ka wei te ba sisa ba ka kata kan balai bangi dunai ka jing tep ka ktin namar ba kani sisa ka kata kalenti yang ite it's the direction it's a map ka jing em ka jong ka map kadai namar ni sutu ba kalenti em ka shong hani te yes nadu sha bangin karu utrai ula ong hapo Jeremiah before lang utrai ula atip te nadu ka kapo jong ka kami Jeremiah ro ka ong for I know the plans I have for you says the Lord to prosper you, not to harm you yes katate long ladang itip tang gitaru em ladang itip tan ro em ngitip pa igini gijingkerman bangi yo na kaktin em nasong tho tang gani ro phi phinum poi is do utau pot ba fin shimi gani karai ba hadu ba mo kumba kanlong ka ik ba small si te namar pangi yu i kini ki rate jong ka jingyap em ani it's too much phi kalau kum ne ba they lack to know the knowledge of the word who's the word uji suhi de uktian te pe namar ka Yohanes lenong ka gospel Yohanes mo ka lenong ka baningkong ba ong ba ha ka ba baningkong ladon uktian
bat uta uktien uladon bat ublay bat uta uktien ulalong u blay so mental ada ngiduna ka jing tip dia ka ktien dai te ka duna bet kataka ke jing yo i te ke jungi wilong kilong galong bet nyim don la lenti so bet long blur mo blur clouded ka jing mo klong clouded dai hang tu ken dan clarity dan ken kataka jing mut ka basai ban ong bet pa hoat ngadi banyat kum tu ngamdi banyat shane te kaya lambak la ngadi banyat shane uji su te ngan ong fiam ka ktien ka jong u hite uji su la da playo hi u ktien hi uni hi u ktien la long lenti phi okay te de hang ta em ka selam ye phi padem ka salit pade fiam sha kata ka vision jong ublay kata ka purpose true purpose namar ublay am ula hangi mai pi wei hangane ha phiam phi ba ublay am ulabu ta ka jing thumu la don lupa ka jing thumu bat na ujuk ru ka tho te ko ong ba ublay am haba sin hi ublay ula don jing thumu na menta ka jing em ji nan bala nan bala tamba ka syong hangi pade ken ngilong ni em kita ki balak loy ban pediang jisu ban pen ko ngu ya ujisu kam tam ban build ka relationship bat ujisu namar balay ngan ong ifidai da mentangan kres ka relationship utrai ngi khna samla ngi wat bet ka relationship na ka perthai mo bi ni parlong ni teng depend na ka jing it kmi pa wala ka don kampalan bai asulong no o ka jing it tanan perthai it's the most beautiful relationship that kind of love that perfect love unconditional love dan ujisu yes karo fidang onga kerma na ka sisa na ka tin ka jong blay te habalang FSS mo nang i ki nyot li ki balang te na ka kitab simpan pau ko ang sisa balay FSS ka biang te ka yit bnya ka bishar thu te ki mo dai tang ko ipre utrai sham ga jing duna ka de ki jing do no ga jing it baning kong te masung thu ba kata shafi la dang do na ka ta ka jing it baning kong am mot ka tu ka si te bnya sham utrai am hatu ka jing it ka jong utrai ka dang long tu ne ka paja te utrai ru ong ngam kwa ip ba pen kriat ne pen shit ba pen jong long kwa te ban long blem long kwa utrai am kwa bet kumbangi kum tu bnya sham first time yes first love am ukwa ngin long tu actually ngan subatai spang la dian yala di ru ak instinct kata long honest na ak instinct marba kala yo no kaneka ngan ono ngam ka yo perthai he kum no angala sha yalam no khendiat la long distract ong ktin nong wei ma la sha distract no khendiat no la kham lap mi no shane shawai mane ka banga pulut por bu try na kham pulut por no shane shawai biet bat ki parlok ne nga long no ka jinglet jingwan shne shtai ka long nom ta he bat unete ubait ubado ne kata ka jing it ka babam jukut ka jing it ka bajanai bunia pade am nga asken sting no hang tu em kisdang ban yo jakap de kitokin ki anxiety ka zaman yo jaka kine kin kaban la thap yalam ska depression ru so it's very dangerous kam de tang man shu ong ba oda peja no nung try jukut no em baman wap thap and it's very very dangerous lada ngihap no am na kata kaji de butrai te kumbu jisu ong mo na gospel Lucas Henry sapo Henry ba Henry sapo Henry okay wong te ba wong re beli te pi ong atrai he phemle ke ka bang ong kade wangan pen iya phi uta ubale ya ke ka bang ong ulong kumuta ubrio ubati mo ubalong ubangam jeliu ha ulong kum kata kayeng em ubala seng ya kanong rem ju halor mo siang kamu bla su thie di la di hau to mo siang hey kita apa de punsin mo bang shu om ta te ki bre ki om mo siang te teng ki yo ino ki pet ki ni khmat ki ba ken jado em ho pendepet em itu mo siang si sao bang yo em ina te halor utur em si sao khnyo la da wan ro mo onum le re hang ni pat em utrai si sao ong te mo siang du e jisu christ jisu masuk thu ba di bitang jisu nai te ye bat
mai kuat ti than hi ru pang ni ka perthai ho ngi i mo ki baja na mang lai i ba ka jingwan ka jong utrai ru kala hajan te ngim de ban fokus than i gini na mar yo ngi du beneng no te na mar blai yo ngim Keloi ban pelut por ban ban syarai ban duai ka baktin ka jong blai ru ko oi kata ban syarai ban duai na man ngim tep hanu maka por utrai wan la ka de ka por men step ngim tep te de kata nga su tho ba kuma phiru mo ki khun samla ki bom dan kam dan jam si shangi su tho te ba kata kalawai ki jong phi ka along kum ka dum te kalong bla ho phila pule ki jing pule ki ba ki kerdan ki ba he em ka jing em jong phi henrei phi pet pat men ta phi su shong yeng rengan ong e pm utrai u de ka jubab wat shwa u try ka hima ka jong u ka ho ka jong u ki baro on sa ailang tam te phi ma ai ra tam khindiat ma ailang tam de tam more than what you need there it's not what you want but it's your need kadi kata te nga suthu so nga suthu kata ru ba ni ai men se mi phi na ni ka studio ru ba what you do jingkerman what you do men sem what you ong ba ani pet ite parlok jonga ni kumamne mo fi ong let's go do men sem te phi pet ki parlok la yo kam la compare ho nga suthu ba kata utrai so tanat na ma bhai kata na utrai em ubo ingi le ki jong ma ha ki jong te ki benta utrai upet ka jingla jong ni te ni suthu bat kata ka jingtin jor ka wan em om pat palat ke ibangim la ban sha suthu kata bat kata ru ai ka boring ite bangin la ban sha bat un pelak ru ingi na kata ki jingtin jo namangi suthu kita di test claim ki test kum nung in testimony yes very kata nga suthu ba kum bangi doni ka kelas mo ba namar bat i pastor mo long te ni suthu ba what is the term of ministry ministry is to serve as a slave ni suthu pol ru ong te ni long marau jom kriste yes ni suthu ba kiti kita long ni suthu pat la ngi long makana ki marau jom krisem ngim sate pat te ho kris sate ni suthu ni la jot pat te ma ka jing la jot kris apel empty mo si sha na mangi tip ka ktien ka jong blame he will set us free te na suthu menta em kadi he's the answer he is the only he is the only answer tang jisu beri ka juga namar kumang puli mentande naka Lucas chapters semua le nombor Henry nak bahasa Henry pesen tu pe ubri batay ya kayeng halor mau siang ulong kum na one shot kal air kajing slay da slay hot kan one shot ta la hot kan one shot Henry ukhi mut nga suthu kini kajing slay ka kam thoi ka ka ba ngiu i mo kadang ka spiritual meaning kajing mut bakan zaman sim kidai bet ki jing le jing pang jing stom kadai kini ki influence mo ba usatan uyele ban attack tepet pare ubrio pare se uba tushpun pulelam sa thiba ki utu ubrio pare ubate ya kayeng halor ka khandau lo keta ngan pule na du ka record ka basaw pra mo ulong kum ubrio ubate ya kayeng ubalati bat ubalangam jeleo bat ubala seng nong rem halor mausiang uta di ba halor mausiang uta di ubrio ubas scam na du saw pukhandai keta henry uta ubayo sngo bat ubamle ulong kum ubrio ubalate kayeng halor ka khandau klem nong rem ya ka baka ka shok kerthap bat kumni ru kala kelan te ka jingjat ka jong kata ka yeng kala long ka bakra ani suma ani kalong ka bakra ka jingjat maksud mut yes kat bangi ni puli kani kan mau te kani ka yeng am kani ka temple yes it's you and me yes mangi di ki temple hot mapir ki bapet ma namangi di ki temple ka jong kriste nama utrai usam sngo bhawan song ha ka temple ka bo uhu thao om ka ba kita ka jing thao jongi te ka kti ka jongi mo ne usgo tanat ban song ka ni tingi song thu hang ni ru em ba mut la da hi sangim te ka jing em jongi how kris ni la kelon ka jing kelon ka bakhrau jot sendar jot kare ka ngapol bo puli kan yang ayo ka revelation am shanya hidei khandau em ka tho ladang shanya than para briuru kade long balatim la shanya hau briu de ladang am ta shanya lut hau briu em ka tuam ngilong ba insult lut you play yes kade it's like we lack our trust in him ni duna ka jin shanya hu ong shanya no hine yengi la thau he de khandau yes khandau hang ne ram ka tho para briu ru te kade ngam ong ban ong ba ngin num dei ban mo ban num ye nginum buram para briu ngi dei ban ye ngi dei ban buram para briu here ngim dei pare khamtam mo ban sushanya lut yes because
ngim la te ngi gibru ngi long limit te Kade. ublay ke unia ke mau siang ulang unlimited Yes. limitless ka bor jong ulong limitless ka jingai ka jong ulong limitless Kade. te yes talking about batay mo Hai. building hang to thom batay mo Kadai tungin batay. pet na ka shithi ujuda shadien Yes. saban poi kitab jing penpau Hai. ka shithi ujuda mo ka don tang shi Shi lenong dei Hai. hot the khot ba ar pho Okay. yes please piba Hai pulina ta. Hindray ma pi ko heb ba it. Haba pi te la di ha kata ka jinget ka ba ko tam jong pi. Da ka ba yai duai ha um sim ko. te ka jinget ka ba khot tam phia te puli bang piba please repeat Hindray ma pi ko heb ba it. Hai. Haba pi te la di ha kata ka jinget ka ba ko tam jong pi. Da ka ba yai duai ha um sim ko. yes te hang nem kan ne ken building building khana samla ko ai ban ai min simi phi how to build your relationship with Christ kumno phinte ta ka jeri jong phi how try how tau mau siang kade kan ne ka juba Kade. the puli da ka pharenga but you my beloved building yourself up in the most holy faith nan sange shanta most holy faith ka jinget ka ja da ka ba yosngo ba ya yosngo ya khtin Kade. you built yourself in the word In the word. Yes. okay te haba phitei in the most holy faith Correct. hang tam ka jinget kata ka jinget ka bakhot ka khtin ubli ka de bakhot te ka jinget ka long ka bakhot te Kade. Kade. okay and ndi kan kam de tang bashkut kum ta da ka ba Yai ye duai. dwai ha umen sim bakhot praying in the spirit ka ha khtin phareng haba phi dwai hi ha umen sim bakhot ma phi dwai ha umen sim jong ublei te help me holy spirit Kade. yarap yang aman sim bakhot pen ilinti yang aman sim bakhot hikai yang aman sim Yes. bakhot Guide me. guide me ma but kitu kham tam ngan kan kham jeli khan ki bra yoru badwai ha ki thalit Kade. praying in the holy spirit ka kran bhai kata Kade. Yes. badwai ha ki tang Yes. Speaking tongues. so you're praying in mysteries Kade. ta ba phidwai hi ha ki thalit ru dei ka taru ka diga ka ba kumbo ong mo ha ka shi jong kuren ma Hai. khat saw ka Ko koren khat sa. khat saw hot ko ong ba ha ba phite ka david phim so thu phidwai hi Umsto. ma ka dika ka khtien ka balong heavenly language Yes. ma Heavenly. tang khpa ba habneng Yes. sthu phi dwai ha ka ek ba phim tep te Kade. hi khpa ju hi tu tep Yes. so phim tep hi bil kum na tang ba bil pat te ha mo siang Hai. ban Mau siang. for sure in the most holy faith am kadai kata da ka ba ningkong am phiri ban pelut por ba ka khtien Kade. bil ye la jong ha ka khtien Kade. and then ringkat ba ka jing dwai in the holy spirit Kade. Kade. lada phim pat yo ro ban dwai thliet ma lada phi kwa ban stu phang ban dwai thliet ru dei ki gifts jong min sim ba khut nga su ngan patai phi ngawan join bible school Hai. ma Kade. ban stu phang min sim ba Kadai. khut yam my first step am kadai bet introduction jong min sim ba khut nga kham yo so ngawan join bible school nga si yo jing kai Kadai. phang min sim ba khut ki gifts hang ta ka swan ka jing thrang te Kade. ban yo ani Yes. ba dwai thliet ma Hai. Nga Mat dai- nga su thu phi bun sin em long ngim tip te. Long ngim ngilong ndan ba hikai te mo yang ni. don Tingi su thu ba ngi slong met. Kuno speaking tongues. Ngilong bum te. bat mentar udai ko mashu benrap khaniat mo phi ba shphang man sim ba khot du na te bai kai Kade. u man sim ba khot u ka ji kha shphang man sim khot bodon kam pala Kade. Kade. Namangi em ha Ka ya ka jong min sim ko khot. te. Yes. ka daw te ri hang ta ru min khari hang ta hi wi kum ong phi mane ma Hai. ni du na ha ka jing tep ya ka Kade. khtien Kade. so ka wei ka ta hinga kwa ban ai man sim khna samla walai yengi arngut ru Kade. ma nga ngai man sim i phi baru hang ne yangaru ela jong Kade. te ka ne hi ka ri ka verse ka jubab phin build hi ka relationship bu jisu am ka ri hang ne Kade. building yourself up mo in the most holy faith ma skwa repeat yang hakata ka jinget ba khot kumno phin yo so ta ka jinget ka ba khot da ka ba phi ai pin yo so yela jong te Hai. yela di da Yai khtin puli, be. yai puli. Man ka si Kade. yes Kade. ka si di hang ta em phisala phisayo kata ka direction Kade. Yesus. kadai bi ha pelur po bi ha khtian ha ka jing dwai yes pen khrau ru try da ka jing ro jing man Kade. Hai. Yes, the fi ong tang su thu long bun sin em ngi long bum ne te long. Hai. Ki bun ki brete ki ong hana ni jiro jimani te kade itang na polpet ma. Ki ong ta te. Long kim su thu ki ong ni ngi le bom dan sur. Kum nongin roai ngi.
Dre utrai umpet phi kata. Ngasung thu kumba ke gospel yo honeste. Mau kumno ba kelong basau ko amno syakri bat yai mani yang How yu man jisu. sim. Mut how men sim ka jing sisa te. Mut ke e men sim ka jong phi ka thrang ya ka e te. Mut la da sisa fi thrang ban syakri utrai ling ba ka jing ro ka jing mani Kam da de ithan ba fi ong ani haban pasur Ai ngui utrai kita ki baladon syai ka sur. Namar sisa kata long ka Kadi ka pensmota. gift. Yes, it's a gift. Long kata kaya la ka jong te long keren ya pi mo ki ba ong ni kum yang bam nang sur ni rai nga long kum ta just a bathroom singer kum ta te long ki kendami le te hoi ngam pendrami pi hoi ngas ngau thu andai ngas ngau thu pa de te ngani ka wei fi pen kra you try semua fi pang ru te lai pen kra ki jing pang jong pi ngas ngau thu ubaman utap hati ka to ka self pity ka tu ka dinu ubaman pi yes yes ngas ngau thu te the fiero fi mani Pitem kata ka jinglong ka jong PM pi pang ne pi shem ka jing e ka jing ale shumane shero be ne utai pi yo ija breakthrough kan wan kan ja yes ngaso thu temut ka dik do nut ka jong pi kan ka bakum no pi mani utra am de fi su pretend utrai so tana de kita ki min se mshule mle utrai ko apilong shisha te but long shisha yes just be who you are kada ko ban shu at khanet if you don't struggle ru ba firang don mo haka addiction hai pi kwa ban syakri utrai please what ong bani bang adon hakane addiction kamut ngamlong shu ban rung haka presence utrai rung khnang haka presence yung utrai be honest long honest buta ang try nga kane nga sakut sa hang nga kwa ban shu what le men le shu ong shisha ong try ong ngawan hak ma jume ngam patla sa try kane hinga stu hamet la ben yes ladang ngam la metemela kade hatu don ka bamla bu try hot phiba ngin ya puli menta nakasam arpsap okay lenong sam hot lenong ba arpsau de khot ka bahnyo pis phiba puli lam lenong de khot ka bahnyo ter mo sam arpsau khot bahnyo ter tu kenti wela ki kli ko phi ki khrdam batu pin kenti wela de phi ki jingkhang bam jukon ti us ka buram unrung sapo uai uni us ka buram utrai ubaklan bat ubadan bor utrai ubadan bor hakathma tu kenti wela ki kli ko phi ki khrdam batu pin kenti we ki phi ki jingkhang bam jukon ti us ka buram unrung sapo uai uni us ka buram utrai ki pat utaken usim ka buram. Fio mantan shpang praise and worship day. Kaneru day ka kran shpang ka praise and worship day. Lara pen kan tieu hi ngi de kita te ki khardop mo. Pe mo ka jing pen em ulale utrai. Ka jing ero de mangi. Mangi. Lara ngi pen kraw mangi am. Day lingba kan ka khardop dan suntur jungi. Kalom ka jing khang mo. Ngi pen kraw yu utrai haga problems ka jungi. Mo ngiron hapten ka jing pang. Hapten ka jing jing le depression, anxiety, suicidal thought, whatever thoughts ka bawan hapi mentare pen kraw hi utrai ang ple ka ne sunturam pen sawa be de ki surjai naga pen kraw utrai de hang tafte mono ban yo wan rum hakane ka khardop usim ka buram bando ban le ka thamaru na menta jongi usim ka buram namar utrai wa whatsapp tiang ka thama de jongi kade amen trai usong be usim jehoshaphat ru ma usim jehoshaphat to por por la incorporate lang jing dwai jing sha jing upen khreru te kinong roi nong tang okay so hang to ken kathma dei hatu por ki wan her thman em kituki sip kituki amalek ki amon kitu te ka hot ka tu kalong literal mo herai menta em kane man simba man mo klong ki amon kitu wan le yu kitu bar khat ki wan le yangi te menta te petnya dar fi in corporate ri ka jing dwai ka jing ero ka jing mani lingkat bakhti no blayam ki mat la te ko por ki penyap i we ki mat la te fum tep ka bor ka bamayan ka trei ha ka po phi rwai phi ro phi mani tara khana samla wat judo men sim ko ban ai men sim ya phi ka lat kam pat kut ujisu udang don menta menta but shadu shiki babam jukut une ka buram ukwa ban wandrung hakajing jong phi ukwa ban don bentalang bat phi ukwa ya trelang bat phi kumba i phi ba mangi ya trelang buta kumba nga bat i phi ba nge don lang hangne mo nyim dei bangi shong hangne bantai mau benai la de
ngisong hang Ibe ne kurin ka ong tamay kata. Hoi. Long kibe trailam but Chris. betre lam bu kris Long ndi kijing bangi khai kwa ban jong Chris. ban pen pau ya ka bangi so nang kran Em, ngim em. nang ban kran mangi here ude umen sim jong utra hi em Yes. ngila dwai em un take over te manta nganget kade ka leading ka jong uhi manta hang ne kade hang ta em nganong fi wat judo men sim haba usiem ka buram hi udan bat phi ulenti udan bat phi ujing shisha ujing em hi te udan bat phi te ya ke e phin khuslai ka directions kin don bet kilenti kin don bet ma uhi kade tang ko we phiron kam man syam no yu jisu une hi du umin Nga su thu kumbo mo kaktin ka jong blete ka ong ba. Utray long shout out udeng te ngi long kitnat. hot Mun ngi stu ngi hap snow ha ude. hot Mut jakat ba jate ngi stu. jagat ba jalong Snow bet. Try snow bet. kata em kade naka gospel du yones Yes, kasan honest kat san. uji suong Nga ngadi tau ding ba Yes. phidi kitnat Hot kade. wong kawe ka bang ngaset dwai hi ne ka por man ka por ngaset kran hi la jong ru ngong jisu pet klem ma me ngam long e Kade. klem ma me am ale uji suong ta klem ma ngam la Lali kade. so without Jesus Yeah, nothing. klem ka jing em klem uji su de Hot. ka jing em jungi ka long bed lifeless Yes. mdan jing em hero Nga su thu ulong kum kata ka oxygen ngi. oxygen yes Yes, namar tu shmudur men ta klem oxygen. Ngila sa berding dunia manusia. Ngimla te. di ujing Jisu em tu- ta yes. so di ujing em de I'm the way the truth and the The life life, yes. te ka jing em jungi ka long kum tam Kadai. nam don jisu em so sufficate bet Yes. ka khap nya bet te hang ne Kadai. hang ne ru khap nya Mo. hang ne ru ling a ne ru Ani. khap nya ta hang tu ken so ong kwa penjap no ile dia Kadai. mam don dan tu jing em Kadai, kadai. utau jing em du jisu pediang no jisu ta sngi ma di tang ma u shisha em uban ai phi ka jing em phen yo ye em hoat kuma pulis phang us em ka buram man tan em ki thama ka kham so nem don thama don te ka thama ri hapeng ka ta ka thama em ya ro pen krau be you try Kadai. ngam dei bang ong ba o ka tu ka jing pang jing stom phi kam don ka don ngat Kadon, Henry. Kadon. Kam krau tau Kam bahapo krau jong tau, pi te. yes. Mani ta apa ka pertai. tang ba sisian rawan hius em ka buram kan ria lu Kan ria. Yes, katiang jing pangru. ting lut Mar kita nga smut ho te ko mangi pulih ha so em mo ko ma phin mau na mar ba ni so tho ba kini ro te jing pang kiri ki kerteng. kerteng Henry kita ki kerteng pat ki hab dem krup te ha lor kata ka kerteng jong ba khrle tam e Hoi. baru ki kho siu kin dem thlet un pla bari tang jisu te long try ni so iet dia tak kata kan long kata di ka por ka ba nga su tho te long ba kita ki jing pang kin wan be ma komentari ki jing pang haru kom te ki wan habun kam namar kam dei than ru tang kata ka jing pang do andai jing pang men sim kam tam te hoi kani ka thoughts ki jongi le kawan bha ban Kawan, le kawan. Henry ni so tho kita ki tang ki kerteng Henry kadi kata nga so tho ngim dei ban pen krau kita te pen yes krau yu jisu em ko ma phi ong ma phi te ka kan ria lot ke ke mo lawan su em ka buram oh sim ko buram ka dei kala ka buram jung time kalong heavy ru ta yes tini jing pang em i em lar ban ka pressure pre jong ka buram jung ka bram dei ini jing pang mut pressure ya phi ni jing em pressure phi re lawan hiari ka buram usram ka pressure ka lai so that has to go away Correct. ka tu ka haban kan ria ka dei te ta ka daus em ka buram glorious yes namar ni so tho ba Aku ke sengiru ni syam yu sim ko buram te hai sahit beneng te teracha aku tak jingrong no ngin ngam te nga so iet hada kan shong ka dei so wanja umat u de ma u te bupen kemen ka dei ta kada wan fem phi ba dalit dwai ki bapang bastom long ngi shet don mo kini ki group juni yes bang shle every Saturday ha cha civil hospital banit pen dwai ha ani ngai I ka wei ka jing pen pau last time badwai ngang mut ngo ngong yo de jing mut kha jong ai ne tamba em utrai put la pen pau de ki banai uni u satan u yat ha hospital hati kam rapang em kur hobet em kusing. u penting itu kinong pang em pitep dak kerteng jing pang pipang cancer pipang cancer penum jam shu pen yam no ki jing kur ho jat pa ka jat ngai I be kata picture te hakawai ka sngi katangan subatai khandiat mo ka de ka jing shisha kata kam de banga su thau hidu trai bopen pau hakawai ka sngi pobelet duai civil nya don group ngilaya phia kendu iwi I me iet mo khot iet me ta I bala ya ila kham temen I don ka jing shutam ka de kum kata hi ka jing shutam nga ong hai kat banga nang kran bading ong
ni ngong usot tan deh ngong ikum hang ni hakabra ngong uwan penting beti ki brio daga kerteng jong kata ka jengpang itan bet yang iong minen damit une usot tan mo ulus par yong une uwan ban penting yang aman kamian tam kamut kadika basisha putra pun pau u confirm utrai dah tu pong idwai dwai tu fi ngedwai ya du mak bet tu fi kerteng jisu mari tangka kerteng jong utrai ti te ngam dei bo ong bang di Amelia balik tu it's habang ya dwai ya kerteng jisu ulat take over utrai ulat take authority utrai tu kapor ban le ayu pat itu ibu inong ma babos puting ikini gibreo bli men sim kodor te sibon gibreo ngayo ki report na kong palay ikum toro ba kidon gibreo dai hakane ka jinglet ka jongi ngaso yen ki syam utrai amen haba kilet no nang na pertheru shwa ba kilet 1 week before itai kong yong ada besok utrai that's the beauty ban syakri yes amen ngasutho te kadi katahi gawai ba ni kibre ni snotof long ni snotof pakatof kat noru ni snow klan ni snow la at the end ni dan kami piu blay the one ni jing pang blay se medon de ting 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 ngilong ni gelek ngilong bo spetaya hati you blay kadang susun how jisu ting ting blay pengi penapo plate yo Umde bu blay te ujangai nangi de mangi te ipet no utrali te urong wan hanga te phi barok ki bathat ki bakhya jingket an penjam phi mangi pat te run away from him te dang biang te ngarang klain te ngarang tof tak kaspa dang kerhai te daripada bapang te ngasu thu phi kadi kata hi ka jing bat ka purpose hi ka jing ka jongi mengin yo Chris yes but om di tang mengin syo andai ngilong ka jing shai ro ikiwei kamlu ka shithi ka jing ubi ru te ba ndi syo mangi ba de Chris ba apo jangi te ngasung thu kata lara ngasung thu ru ka dikini ka wei te long ka ta jing long ka ta jing shem jang ru ngasung thu lara ngi duna ban po bu Chris ka kamyat bet phi ka jing me bet ngasung thu lara ngi mesi ban dwai la ni ban shem ban shong bat utrai kalau kumna ra kata ka singiru te jalenti yes exactly ngasutho ba kalong kata long watla long kumta te ye phiru ki bapet ro kani ka jakate teng phila ju nta mo long pitip te you try jisu phila pedang you teng pede filong on off mo long on off kata lengi syam hi ba bon ki breu yes nyimpen ram ra le kani ka singi Anoi phi snot tang ho try. yes Snot tang ho jisu belong si sau ding so wan te. Ngi long kita nat te nambar si sa klam udieng ba te. Kumno kita nat ken te. Ngi su thu kadi katang kata ko snot ho jisu snot pat se ka jing jong phi. Ada phi sha kata ka jing ha ka yin ka sem jong phi he will take control over everything. Si sha nga su thu te ba kata de through experience ma. Mangi su thu ba ka jing ka jong kam de ka balong ba better process kumi pastori ju ang de. And it's a bed of thorns. Kami tang bed of thorns. Labot jisu kumbaong i pastor syafa mo i syakri jong try ibawan ban aji kai hapor aya swam. Yung the moment you have followed the Lord, pila register yela jong. Yes. Haka spiritual warfare. Yes, spiritual warfare. Mo usiam kaburam kan mo. One let thama te ngiru we are part of that battle. Ngiru ngide kita hi beron bentalang tak thama nyimde ban song khop song thad haka thama. Ringkat bu try nyelek lang kata Henry kabuar ka di utrai ka jingjob di utrai tamang ka jingjob ai lang hangi ru ka jingle di jong utmangi utama utrai bu ko angin tre lang yes kadi ka tama ngasutho yes ka tu ka ngasu bli utrai fu ko angin tre lang bat tang ka wei ukwa man pen iya kabuar ka jong ukwa man pen itang ka wei kaburam ka jong kade banga ngala ban le yes ditang mga ban le ban le ba ditang mga ban yok kaburam te kade tang jis kade hard ngakan mau te kat bafidang keren te ngakan mau naga kam apostel nong bo aram kamau ko ong haba ke song ato haba kidon ko wiga jing mote in one accord min sim khut uhiarte yes ngasung thu ba mangiru ni hablon katahi in one accord mod baru kriste baru kris ni hablon me kaju ni habdan kata jing thu jing mon yes hab alai ni le jong ngasung thu la dang sisang ilong kita kiba ya trailam bat ukres bat kita kata ka jing mod ka jongi bat ukres kai bet
everything will be fine phi ngasngo everything kadai ngaso tho na do wala ki wan hi nang ne nang tai wan bet ha tamba once fila alain bu try te kan bet ben kadai kan bet poi bet saka thong kadai pe bet saka thong tarau ki khana samla ro ma ka ban ong phiam ba what you do jingkermen utrai hi am udei uta ujingkermen na mata ka jing em jong kadai piso duna hakata ka jing yo I you lack in vision mo you lack in clarity so baf him shai de ki koru kan mau bha shubot be you jisu bot be you jisu be shi ki jing shakri be shaka mo bible studies be shaka por jong ka khtien ro ma de hang to em utrai em phin yo ya shem ya uling ba ka khtien un kran ni feeling ba ka khtien ba de hang ta em kan shon be te po si sin hi ba kanu ka chapter ne kanu ka topic em ba ki kran hi shakri uble em ka ta ka ba shon ni phi kamot ka don ke era ke em try em kwa ban kran ling ba ka ta te de hang tam ngap tho ba ta da what you can sting ha jing shakri blai be shi ki jing shakri be shaka ban pulut por bu try personal devotion ru bu try namar klem jisu te phim la shi shaman ne kadai ko phi ong men tan te ka ta ka jing shakri phya petru ka jing shakri ka ba em ken ka ba em yes ka jing shakri ka ba ka ba shisha kat kum ka ktin yes ka kum ka ktin and of course ki ba su thu bhayu man sim khoi kadai nga ong fite man ta duna ha ba hi ka chhom man sim khoi kadai so that is why am ki bru am ki kim su ti man sim kadai actually man sim khoi do por lo best ki best time like he is really my personal like helper te kadai ka no la yarap yang ha ka poli bang ong be shwaban kwet ISOM sau singa mot shwa kata nga ong be ngan kwet no ISO na mal kala jor palat ka pressure Setiap nganget udah mensim ublay. Kata po nang dap kam hayang nga yo off na jeng try. Shlong bet kwa kwet no here. Setiap mensim jong ublay syam ong bet. Kumbo ong yu Petros. Jisu kran yang Petros ong Petros me iet yang Petros ong. Hot try nga iet ya. Ong besai kilang berat jong Petros me iet yang hot try nga up kilang berat jong Petros me iet yang ong hot try ong me tip try mo. Te try ong besai kilang berat jong na perkhashaf kitu kita kilang berat am stu kim di mo jongai kilang berat wat stu bakla kiri jong utrai bansa fi kita kilang berat tang ka wei shwa kitu ki bru bapang civil kitu di kilang berat jong utrai terada ngakwet no te utrai ru ngam tep ngan disappoint hakano ka dur utrai nga ai ngo pri ling baw masim bakhoi ulong bet uwan ban pachu dei ban le te tu yat be shakman what you do mensim you have this you have that it's okay pan ma nu try yang biang sa sisi don't give up ma huji suru dei dan ta kum kata ga jing give up uji suru ba ka ding it's heavy haman ki jakau kulan uyeng do uji su pendap te commission danga mo phing long ta so ban kulan at times kan ma wen uji su u klem give up namar ha dan hira kum kata te haba uji su ulong kum ta de uji suru am pensat po de nga ba dia kadai amen kum berfikiran mentan sepang ka jingkermen te try pen ken mau yang anak stiu pol kinong room long khat san ke khat ka bakhat lai mo ka ong kum no ti ublei ujong kata ka jingkermen ti un pendap ep da ka jingkermen bat da ka jingsuk baro ha ka bangen kenang ba pinyo nang roy kerhai ha kata ka jingkermen da ka boru men sim ba ka boru men sim ba khoi men sim ba khoi te men sim ba khoi men sim ba khoi ulong u ta em u balong don kam ha ka jing em jing menta he is God in action kadai men sim ba khoi u trai kam ta u men sim ju jisu kadai Jesus in the spirit Jesus in action menta dan shu jisu ha ka do he's God in flesh ka akut ka tu ka ya ju ta Jesus in the spirit he is still in action pa lingba jonga lingba jong phi kadai lingba jong kan ministry lingba jong phi ru ba pet ru hot takada waju penduk mensiam lede kadai hot kana samla ka vision hi am phi kwa hi am ban ong ba phin em kata ka jing em bam ban ong ba kata ka jing em ka badap da ka jing kermen phai shat tang ujisu ulong kalinti yangaru uai ka vision mo yes ban poi shata kala ban shim yang asan rusnam nganget haba yanga ula don ringkat hakitu ki por ngabatai phi mne ba kumno ngadwai ban yo kam te re utrai am mdei tang bu ong ba mdei wongam kwa te ambilia tang ba phan shukut tang ta ka jing yo kam kadon ke iga bakrau palat ban kata bakrau yes te menta ka ke iga bakrau first thing first ban sham yo ban yo ka jing pen em
bat nang ta bandon pat lang haka mission ka jong Kade. kata ka calling em ka de kata ken si sin hi em ba phiso phiron haka jing khot jong em bat ka we phi bang ka banong ke ka ba bat yang ha dum ta siu dei ka de ka ne ka vision ka jong trai bula ben shat ha po jong kata ka jing yo i thu pau ka bu trai ula bu ha po ka don jong em bele ngam ge fa ba dum ta sing em wala kwa ya ka de ka vision em ka ji ka ne ka ji thu pau ka bang yo nu trai ka ne ka ba bat yang ta ngam khlem kulmar Kade. Madi munsi bukhoj bai bo Uday. phi. Kade. ma fi udai uparlok bajat Kade. Kade. So thu te bu ji suru shwa bo un kino shabneng te shu I khun swet re ngi kom tu. Ru ongan ngan pha pat e phi te yo we po nong pentengen. Udiu e ta munsi bukhoj te. Ni so thu bengi dan ha kata kaya ka jong munsi bukhoj. Ni su thu ngi numla re ma kan ma uji su numla te ba hakado em hakapor man shwa em umla te ba un syakri te ki pat ba keleng kombo ulong menta te umen sim pada em umen sim jo ble pa udan baro ki jakate ni su thu ba de sisa ta kara ble utrai ula ban trailer kat ni te ha baro ki yang te mde tang hang ni ka jaka dei baro ka perthayam udi ni jo umen sim te nama sisa khun swet re ngi ta kara phiru ki bapet akan ka por phido jingkermen le phidon kanu ba fin sngo ba kata ka jing em jong phi te kala kot lat kala pisngo ba ngan give up no re em khot bat pediang yu mun sim khut pediang yu jisu ka jing em ka jong phi si sha phen yu ite men ta fin sngo ba ngan pediang yu jisu ni long kum no em try on ju kuslai ka bala shaite ai ba kala shai kan tip ya la de yes takara ngi so tho ba pet kumba utrai ro te jisu pen ite kumba u ong pet kini kisem beneng kimbet kim on re try pendap te pendap kita kisentiru utrai te upen pho iki haman ka ayom yes kan utam yang iken udah pen kop iki mo yes kan utam crowd ra mangi crowd bala thau sisa kata ka jing srim ka jong uhi mangi so tho ba piwe ba pe kan ka jaka pemde kita ki balong worthless te ba ong ba kumyanga em akmal utrai philong ba kodor tam sisa ka jing im jong phi kalong ka ba kodor tam takra menta kan ka si sisa nga songo utrai sisa ma Emilia namar ba di utrai hi ba nyelamingi kan ka jaka mingini ba ne sa mene keren lang bat phi spangata mene ho ngi keren spangata ka kumno ba kata ka peer pressure ka dante haki youth adu ki jingmut ki jing perkhat lani kita ki suicidal thoughts ki wante ringi tepat ka jubab em kadi tangu Jisu Christ. Tangu Jisu. Yes, ngi sung thu phi ki ba pediang yu try pediang no kan di kasi ko piang tam yu phi pediang yu try ma si sha di tang utrai balong kalenti ka jing si sha ka jing md si sha te tang try te ulong ka jubab na ka benta jong phi ma te Emilia ni ka por te ngi su thu ka por kadang yes klaya ngidang kwa shu banya yes ini discuss mo tan dei tama nganget ha ko pat ka por mo yes te ni ka por phidon ba phin ai min sim phin ai jingkermen ni ki khon samna nei kinu ba pet ka ni ka por yes dia ko ma fly yo so kini ki discussion jungi baro paringkat mo ki the court bible pengilai scam ya man pen scam ni pen song nong rem na ta nyem keren hila lat ne shaba na kata te kawai kabanga kwa ong kwa pendon burom be Jisu leng ba ka jing em kabanga batai tang aswa jing plan ok handiat kitu ki baro baladep kitu baro ka di bang aswa pendon burom be Jisu phi baro la batai ngi hang ni kwa pendon burom be thek tang Jisu mde yela di tang Jisu ma de tang mo uhi bade hok banyo e kata ka burom khna samla akwa ong ye phi what do jingkermen Jisu u up ya phi hadum tasngi mde ma umde Jisu bakan ria na phi di mo phi hi phi jingai na u tama ngam pendra mi phi hang taru let biang sha u yeng biang sa shisien phai biang sha u ka kane ka jing em phidang reng men siem man ta singi rem he thang ko we mu trai u dang kwa ba pen progress ka jing em ringkat bat u mde ba pen progress klema u he ringkat bat u ultrayam u don bet phi ya bu Jisu dei u don bet ka jing thmu da banta jong phi ka vision am ba un ben set ka mission bula pen khret lupa ba phen yo ya tere lang ba kala ap lupa ya phi what you do jing kaman what you ngam don kam what you kiba dang ab ya kam ro em ka kam ka ba khrau du em ka de sakri shwa yu trai sia what shwai ka hima jong dei hang ta te phen sa shem
kita ki borok ki jingdon kamem utrai ulatip mo piba Yes. mo Yes. takadau detang ujisu detang ujisu bat udetang mau ujubab ki borok piwat de piwat ka jubab piwat jing ien piwat jing penkhia piwat ki am ki bolong kham halor mo ne piwat di ki mo kita ki jingdon kam ki jong phe mlap ra ne ru ngan chu ong pai phinum lap kata da ma de le de phin lap tang nu jisu phi so long directionless ru wat se jisu de lenti de ma ui ban lam ya phi syam shwa yu jisu khot yu jisu ta kam yet ngangen ude ma ui ban lam ti phi ba de hang ta un sela mi phi she jing mu dula ai pade di flaya pade ha ka jing thumu ko jong u ta ka pore phim la handle kata ka mo kata ki shibuan ha ki ba un ben shet ude ta por yu phim la pade mo ngamo phim la ban handle he ring kat bat upre dong kalong ker hai de so ni ru kan so trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Acknowledge Him in all you do, for He will direct your paths. Amen. Tadi naka Proverbs lenong kabalay. Yes. Amen. Kung mafilay os ngong si Shamantan kay ba i Emilia i batay bat i ay siya kita kajing kermen mangitip ba tang Jisu siya bolong kajing kermen kajing em kajongi. Bat si siya ngitingi naduk kaliang jong ministry bat kajing sakrihi barok ko ngim don pat yano ban pen kraw. Dari tangi Jisu Christ bat tangi ubalasan arpana. Ko ban tip iki ngintip tan iki kam dan jing mod dring ngitip you try am. That's all we need. Te mo Amelia hani kapor ngin ni dwai pat am tak pat ba pat ki pat lang ki jong try ki bapet. Mo ba si siya try pade on he kerkuyu. Tangi ni dwai lang. Ngini dwai lang mo. Ko pa se sin pat ni wan mat jong me ko try Jisu sumo palat biyo na kapor ka bakodor ka bangila try Jisu banya merjing mut lang limba ka khatien ka jong me bat pet ishi ki khon samla jong me kide ki mensim bakodor ki bla so du mensim Jisu ki bla so du jingkermen he Jisu limba ka ne ka jingkran ko pa ka bangila discuss ko pa limba ka khatien ka jong me mensim bakhot kan long impactful namar me dei mame ko Jisu me khatien me kran me ni dei tang kita ki mouthpiece try Jisu ban pen snow shi ki brio ye ka khatien ka jong ko try Jisu kin poi sa ka jingpen ki khon ki jong me try ye syam kinyo try me utau de tang me ko telong ko try Jisu utau sos ko ablang brot ubah utau mau siang ko try Jisu Jisu habam kila syam ko try Jisu nong ablang brot babha nginum yo ta ka jingker khun ngin yo eme men try besaya ki nginum yo ta try Jisu tang yo nong de hang ta jingpen kya ki bon ngin yo eme nong Jisu somo palat ye ka jingdon ni somo try Jisu somo palat ye ka ne try Jisu kan ka por nganget ki khun ki jame ki bapet ko try ka jakka ko try Jisu kinyo sa si sin ka jingkermen ko pa mami mi na jingkermen ka jong ki men sem bakhot shisha ko try introduce ye yela de haki kinyo eme ko try Jisu thank you precious Lord Jisu aingo yo me Jisu tang bakin yo ye me Jisu thank you Lord thank you Jisu mere iman kraw ko pa buram kari tang baro ko jingkren ko long ko try Jisu thank you precious Lord eme ko try thank you Jisu Jesus ka buram ba tang mame banyo ka buram ko buram try di tang mame Jisu Jisu ra ye me ye ka kerteng jong Jisu amen amen sisha kumba ngilayo ko bangin ya dwai ngenget kiba sisha pisngo kumba pimdon la lani pisngo ba shanu pin pai ka jing sakri jong ka potnet ka play na mata jong pi kiba sisha kiba du jing kermen kiba kwa ba ni kendo iki sakri ki jong tra kila banwa na ka jaka makani ka jing khang jong ka potnet kam ju khang ka play be pi te tat ngende shem yang pi ha ko ka episode jong ka home session na ka benta ka buram ka jong play amen